ka Jingpule na kasiti banengkong uyo anes bakhoj kalenong balai ka dekhot ka bakhat wei hadu ba arpu wei kani kalong ka khubor ka ba philayo sngew na do pasdang bangi dei bani e iwe pan bat ban omlong kumukan balalong ujong ubeman bat ubala penyap yelau para te balai upanyap yeu namar baki kam chung uhi Kyllalyngkot ki basneu wat ki jong upara chung upat ki bahok hey wat lengo ko para ba ka parthai ka isi epi nitep bangi larengkang na ka jingyap sha ka jingem namar bangi ie yala ki para uta ubom ie usa ha ka jingyap jar basyun yala upara ulong unong panyap brio bat pitip ba unong panyap brio don ya ka jingem bom jukot ka ba yai sa hau da kanengi itu ya ka jingye ba ula IT yala ka jingem na ka benta jongi bat ngiru ngidei ban IT yala ka jingem na ka benta ki para Henry ladau no don ka spa ka hajar parthai badu yo i bo para jong u kerdo ban senyeu ban le sbon yo kumno ken ka jingye u blai kan ye sa hauta ko khun ba ye tongyen ya ye tang ha ka ktien ne hau thle Henry ha ka kam ban ha ka jing shisha da kani nyentep bangi dei ki jong ka jing shisha bat ni pen jai ki do no jong ya khamat jong u kat haba ki do no jing ki pen rem yangi namar ba u blai ulong kham khrau ban ni ki do no jing bat utep na dong shadong ko ba ye lada ki do no jing kim pen rem yangi ni don ka jing sngaw shngan hakmat u blai kaktien jong utrai kasam bashispa torisa daga jingkemen hautrai ko perthai baro torisa daga jingkemen hautrai ko perthai baro to shakri utrai daga jingkemen tawan hakmat jong u torwai namar ka jingkemen torisa daga jingkemen hautrai ko perthai baro totep bama u utrai ulong ublei ula thawe ngi long ki jong u ngi long ki pa jong u kilang brod ka ken hun jong u torisa da ka jingkemen hautrai ko perthei baro torong haki khardop jong u da ka jing aingo bat haki plau jong u da ki jing ruai ro to aingo e u bat to khu ya ka karteng jong u torisa da ka jingkemen hautrai ko perthei baro la shisha ka no trai long ubabha kane junom ka jing e ba isn ai jung u tobat juban pateng la pateng torisa da ka jing kemen hau trai ko perthei baro ka jing pulina gospel ba khot kat ko mu yo anes kalenong ka baningkong ka dekhot ka ba sau phulai hadu basan phuwei ujisu larai ban let chagalelia ula lab yo philip bat ula ong ha u topot yanga u philip ula long na betsaida ka shnong u Andreas bat u Petrus philip ulai kendo yo Nathaniel bat ula ong ha u ngila syam yo ta uba u Moses ula tho ha ka kitab jong ka an bat ya uba kinang ithul paru kila tho ujisu bana Nazareth u khon jong Joseph una Thaniel ula ong ha u la ban mi e ka babahana Nazareth u Philip ula ong ha u alewan bat pe u jisulai i yo Nathaniel bat ula wan sha u bat ula ong sha phang jong u hakmi u Israel ba shisha ha ba dan jing arsam Nathaniel la kali u kumno me i tho yanga u jisula jubab shua ba Philip un khot epi man ba pi don hapo ding dambur ngalai EP Nathaniel la phai kteni u ong ko nang hikai melong ko no blai melong usiem ke Israel u jisul ong ha u hatu phingai tang namar bangalong happy bangalai EP hapo uding dembor pensu ki bakam krau bani kini bat ula ong ha u shisha ng ong happy pensu ka beneng ka bapli bat yeki angelu blai
bakia kio her halor ukun ubriu. Ke gospel chamutrai.